Kalami ke jing bitar ke bajur na ki pait ba halo ke jing bom kit kia ki bos sarkar naduk ke tenat transport nang ta haduk ke office jong u deputy commissioner jong ka Ripoy district halo ke jing yang pathar bat yang kat bamon jong ki kali kamtam ki trok hasilan te ke surong narum bernihat chaduk jorabat kabla tipkum ka national highway saupo. Ka sarkar dalade ke lapan bena lengba ka tenat transport kadkum ka notification ha unailor araja kat kendai kalamana bat khang persha ban yang kali hasilan ter ka surok national highway lai no tangha ki jaka bala ai jingbin. Henry penban kumbalaja hakani ka surok narum bernihat cha jorabat manle ka sngi ki pai ba nong lek nong wan ke beya nakani ka surok khamtam ki babe bandit cha sumar bat ki babe sha Guwahati airport ki penpawi ka jingdom namar tangpoi hangni ka surok baro an yang kidap daki kali khamtam ki trok lakalong ha ka bahir sha Guwahati ne ha ka bakeu sha Shillong. Lami ke jing keno balada pej habaro aliang ka surok ide shu ban khot ka surok ba ni national highway Henry la ikop ba ide penban ban khot no da ka surok snong ka surok badi banyai artli ki kali habaro aliang kahap banyai no tangkawei kawei namar shiteng na ka surok la kurup no da ki kali ke bayang hasilante jong ka surong. Kalami ke jingkeli na ki pait ba hatu kani baro ka jia namar ka jingbom kit kia jong ki bos sarkar ne ka dei penban ka jing penbe jong ka sarkar jela rangkat bat ka National Highway Authority of India.